Ka Mawkhar Dorbar Shnong ka la rakhe ïa ka sngi khraw jong ka jingdap 50 snem ka jylla Meghalaya, kaba dei mynta ka 21 tarik Kyllalyngkot 2022. Ka Mawkhar Dorbar Shnong mynne ka step ha ka jingïadon ryngkat u Myntri Rangbah ka Sorkar Jylla u Bah Prestone Tynsong, uba long u kongsan uba la ïashim bynta bad ka shnong ha ka jingdap Golden Jubilee Celebration jong ka Meghalaya, bad ruh la ïoh ban plie pyrda ïa ka jingdap 50 snem ka jylla ha khmat ka ïing dorbar hall Mawkhar. Ha kaba la don ryngkat ki rangbah nongïalam shnong, ki longkmie, ki seng samla shnong, ki hep ki barit, bad ruh ka shnong ka la ai khusnam ïa arngut ki samla ba mihkhmat ha ka sports. Ka shnong Mawkhar ka la ai jingkhublei kitbok ïa ki riewshlur kiba len lade ban ïakhun na ka bynta ban ïoh ïa ka jylla ba pura. Nga khublei kyrpang eh ïa ki nongïalam shnong baroh, i Bah Ransom uba long u Assistant Rangbah Shnong, ka komiti shnong baroh kawei, bad kumjuh ruh ïa ki seng samla, seng kynthei, bad ki hep ki barit kiba don lang ha kane ka por. Nga ai khublei Jubilee ksiar kaba kmen kaba khuh ïa ngi baroh. Bad ha kane ka por ngi plie ïa, ngan unveil ïa kane ka celebration board kaba la pynkhreh na ka liang jong ka shnong. Ba nga kyrmen skhem ba ka shnong kan nang ïaid shaphrang ha ki bynta baroh, na ka bynta ban tei ïa ka imlang ka sahlang, bad kumjuh ruh na ka bynta ka jingbit ka jingbiang jong ka jylla baroh kawei. Nga kynmaw ba don ki longkmie ki longkpa ki bym don shuh ha ngi mynta. Ka ïing ka sem ka jong ki la long ka office jong ka jylla Meghalaya baroh kawei. Kawei na kita kaba nga shu kynmaw, ba ngi ba dang khynnah, ka dei ka ïing tiaw jong i Ma Trai. Nga tharai baroh ngi tip ïa ka. Ki la dei longkmie kiba la contribute haduh katta katta. Dang don shuh kiwei kiwei, te hynrei ngam da kwah ban da ïa jer kyrteng hangne. Te nga sngewbha ban ong ba ka burom kaba khraw. Kine ki nongïalam rangbah jong ngi bad kynthei bad shynrang ki la leh ïa la ka jong ka kam. Bad kaba sah nangne 50 snem shakhmat, nga tharai ka dei ka kamram ka jong ngi bad ka kamram jong ngi ki hep ki barit ki jong ngi ba ngin nang pynshai shuh shuh ïa ka jylla. Nga ïoh bun ki messages. Bad kata ka messages ka long bun ba pyrshah ba ngin circulate ïa ka Meghalaya. Ka shu wan te phalang ka jingmut jingpyrkhat ha nga marwei. Kita ki paralok kiba pyrshah, ngam tip kaei kaba paralok. Namar balei nga kwah ban phalang ïa ka jingmut jong ki nongshong shnong ka jylla ka jong ngi ïa ka thliew ïing. Nai kren ïa ka sorkar, kren ïa ka thliew ïing. Nga kynmaw ngi leit skul na Wahkhreng, ngi ïaid da ki kjat shaduh sha Langset, ha ki dong, ha ki shnong, ha ki district bad ha ka jylla baroh kawei. Ka jingkiew stet jong ngi ka long kaba la palat. Nga sngew ban khot ban wer ba ngim dei ban klet ïa kane, ngin kynmaw khamtam eh ïa u nongbuh u nongthaw uba la kyrkhu kyrpang ïa ka jylla Meghalaya jong ngi ba ngin long kumne kumne ngin long. Kito ki riew rangbah ki bym don shuh bad ngi. Ki aiñ ki kanun kiba skhem haduh katta katta. Ki aiñ ki kanun kiba ym don ba lah mano mano ruh ban knieh ïa ka jinglong trai jong ngi. Te nga tharai te kane ka message kaba donkam eh bad ma ngi ki pateng. Nga tharai ngi dei ïa kaban nang pynkhlaiñ shuh shuh, nang pynjanai shuh shuh ïa kine kiei kiei baroh kiba don ha ka pliang ja jong ngi, kaba don ha ka lynghok kti ki jong ngi. Te khublei shai hajar nguh ïa phi kum ka Dorbar Shnong Mawkhar bad na ka liang jong ka sorkar nga ai khublei ïa phi ka Golden Jubilee ba suk ba saiñ bad nga ngeit skhem ruh ba phin nang ïa ïaid shaphrang ha ki bynta bad ki liang baroh. Bad na ka liang jong ngi ka sorkar Nga kwah ban ong ba nga place on record ïa ka jingsngewnguh ïa ka shnong Mawkhar Kallakuri ba baroh ki riewrangbah ki dih na kane ka shnong. Ka long ka burom kaba khraw. Ba nga kyrmen skhem ba ka community kin nang pynmih shuh shuh ïa ki riewkhraw pyrkhat jabieng ba ka pyrthei ri India.